Hello, play PVPWay, play supply PC ni ka aman faithful and true channel, but akan ni kasing sin ni pulih na kakot kajing lamprang ya kajing im baru play. But kane ke bentak apa arhi, but kadai spang kini kajing penmelin, but kajing yalam jong u Saint Francis the sales. But kasingi kalau nong kebakat ar. Diulah tok mereka ni kakak tayo beradab ni lapet ya kene kalau nong kebakat way. Kani kadon kajing kilan mensim kini dah minayat kajing kilan mensim haga tayo beradab ni lapet kebaar kajing penmelin janmit bat kebalai kajing kimiyat mensim bat hakane katayo ni peje kane kajing penmelin kebasau kajing sengotu ya kajing don ublay tengin pulih hakabaya day bat kane kajing penmelin ko filotia ba ngakwa ya pi ban bud ya kajing ai jing mud jonga da kajing mud bakrau shisha ha kajing shisha ha kane kajing penmelin lakan tup ya kawai na kilat pati kena tam bandang kiu irat ha kamansim kar banang yai kesngi to pen ken mau ya kajing don jung blay kambun sin kad ba pila penon kam kawai na kisau teli kilat bangalapen I hapi haga panta kebaar kalau nong kebaar. Tos ngau tu ya ke ai ke ba ublay udang le bad ya ke ai ke ba pidang le. Pin sa shem ba ki kmat jung u ki pai shapi bad da ke jing I bom la ban yanu jor u pe shin ya pi baro isisngi. Go blay jonga pin sa ong. Balay ngam pe ya me barabor kumba me pe ya nga barabor. Me perkat na kepentai jonga pun sin ko try jonga pat nga ken mau ya me tang teng teng hang no ngadon kajaka jonga kapasisya kalong ublay pat hang no ngan syem ya ladi kisim kidon ya kiskum hakiding ha kabaki la banyo jakari habaki sngaudon kam kiskei kidon laki ding senyum bat kisla jongki ha kaba ki yo banre wat jaka syong bat ban shem ya ka jing tengen jong ka sengyo ha ka porliur ha ka ju karkom ko filotia kada nur jengi ka dei ban shem bat jit ya kano kano ka jaka man la ka sengi lada haulum kalbari lane ha ki jing mong jung trai jengi lane ha kano kano ka jaka hajan jong u hangta ngidei ban wat jakari haman bang yo lan hangta ngidei ban pen pengat bat ban pen thamai yalade hapedeng ki kam ki jam ki bai syapar hangta ngidei ban syong khop lakum hakakut ban yo jingada na ki jing pen syoy suk uta ubala ban ong da ki jing sida hau trai jungi melong ke jakari jonga hakna ka sam lai phuwei de khot ar kakut bas kem jonga kajing ada jonga nau slap bat kajing ka jonga na kajing shit kepala sibrana Isaya arpusan khot saw namar kata bu jing mut ko filotia pen ken mau ilade barabor ha kajing jarjar jong kad onut jong pi kat ba pidang ya dei kam bat kiwei bat ki kam ki jam jong pi ya kane kajing jarjar mensim omla ban khangla de ki briu ki babun ki badon saudong jong pi kim don saudong kadonut jong pi hendrei tang saudong kamet jong pi de kadonut jong pi kala bandon dalade marwe tang hakajing don jong ublay kane kalong kajing milin ka ba usim David upen milin wat hapedeng ki kam babun jong u upen pena ya kane daki hajar sin ki sam jong u kum kanuksa uang try ngadon barabor bat me na ka sam nyo pulai de kot ar pulai ngayai don yau try hakmat jonga sam khan riu de kot pra shame nga kmit ya laki kmat shame ubasyong kat habning sam sispa ar pulai de kot iwei ki kmat jonga ki pai barabor syau try sam arpusan kot khatsan haka jing sisya ki jing tre jing kta jongi khambun sin kimlong ki ba da ban khia e
Namar kata ngila teng-teng ban pelaj por ya kadonut jongi kenang ban dubyo let pai syakane kajing car-car bakui. Ukpa bat kekemi jongka Catherine bakui jongka Siana kim ju ai yaka kajaka kapabiang badia kapor na kapanta kajing tuai bat kajing puson. Ha katu kapor utrai jongi ulapan syai yaka ban penlong kamen sim jongka ya ikam rajing duai ibarit. Da kabalet syai ha kajing long mensim kalala wat hapdeng ikam kijam jongka kipai syapar ban pengam yalade hakane kajing jar-jar bakut jongka donut. Nadu kata kapor hapa kapertei kayale persya yaka kam syam la syak pentut wat tang kendiat kala ong ba kala khangkhop yalade ha ini kamera ba syapo pathangta kala syam jing tengan bat la ukurim jongka ubana beneng hakane kerukom kala ai jingmut yakikun mensim jongka ban penlong ya i kamera halaka donut bat ban syong hangta namar kata to penken mau teng-teng ya kamen sim jongpi hapok donut jongpi hangta balaya klat na kibriu baro pila ban kren hau blei na kadonut ha kadonut syapang yalade pila ban ong kum udapit ngalong kum ukbeit haris yam kum kadekho haki jaka kenja ngatia dapet ngaud weibriu kum kasim halor tunum yeng naka samsis paar khot ndriu bat nyau kini ki kentien haka jingmut kumba ka pau shabar kapan skem ba une us im ba krau ushat ai por katu kat ni kenta bandon marwai ban puson yaki ba kenja mansim haka jingmut ba syong blei ki pen pau ya lai tili ki jakaba pau shana jong ka jakari balala ban nyau kum ki lai tili ki jaka syong ki pukir hangta ngila ban im haka jinglong marwai daga pertubut ya unong pen im jongi nolor ulum kalbari ulalong kum kasim pelikan haka jing jar-jar keba pen im biang daka snam jongkahi yaki khunrit balayap haka jing kha ya u haka semrat balakentai ulalong kum kedkho haka ying balajot daka paken ut skosi bat yam na kabantai kijing bakala baki pop jong kihi ha kasngi jong kijing kiu jong u shapeneng ulalong kum kasim ying kabami bat her shapeneng kabalong kum kasat jong kapertei hakini kilai tili ki jaka ngila ban syam jakare wat hapdeng kijing ban jong kikam jongi u Elizar balakerku ubakrau jong ke Arian ha province uladon sejengai la slamba na ka Delfina ka lok jong u ka bariu blei pat ka bakhui kala pha ya wei briu ban shem bat u khamtam ban tip shphang ka jingko jingkhia jong u kane ka long ka jubab jong u ko kurim ba e jonga ngai sai nga khlan ba lada phikwa ban yo i yanga wat yanga haka jingmong ka krung jong Jisu ba e jongi dei hangta banga syong asa pat hangta pin salap yanga pinom shem yanga syaki wei pat ki jaka ulalong urang yakun kristan ba sisha di komen kepara tu kene ke jing pen melin kene ke jing pen melin ke pasau ai jing mut sisha yangi dengan sam yakine yakane video ba yakine ki series jong kene ki jing pule yakane ka kwat syaki wei ruba ki wei ki perlok ki jong pi ki la ban yo jing mentai kalong sipun to komen kepara tungin ya tur tungin ya wa ya ujisu ubalong ukurim jongi kuble sibun ya kapor wa pisngap ya samlem syaki wei but like but subscribe lar ki bompat subscribe pidang page ningkong dia sasam ya ki weiru ne kam phim lut pisa but pisu like pi subscribe ne kene bade
mut la pilek kumta mut la enda mi biang ki video ba kum kine te pin sa yo I yakan notification pat pisa la ban page ku ble sibun try un ker kuya pi u try u ba e jong pi u try u kurim jong pi